thong trong voice of the people party cầm đây tăng vật chịu chốt election ka voice of the people party cầm đây số what mai abring chụp higi paya kham tam hakani kashlong hakani constituency idap lagi jing songo ya ka jing sham ke jompi ya ka voice of the people party na snap arajar lai snap arajar pusa ke ni MP election but kunjuru ya ka MDC election house name arajar arsa kuble shibon ya ka jing sham ke jompi but ni scam but kipai ba jong ko umlingka kita yang kersan ya ka voice of the people party nang ni syakmat kadau ba ni scam ba pendang kersan ya ka voice of the people party nang ni syakmat kalong halor ki nongrim jong ka party ka voice of the people party ka bagala yo penpindi ausem arajar arpuai ka bagala yo penyele yakini election ka thong jong ka kalong omtam ya ka penyele yakini election kumba ki weipat ki seng kiele ka thong jong voice of the people party kam dei tamar chujop election namar pui ki wei ki party kam dei bang ka tho ani ki tho ye chi sa hab kiele election ki bet yaw ta u candidate u bakham iran board u bakham iran pisa u bakham job election but anda kila job election kia yu hi ki thi nagawai ka seng pat sa gawai pat ka seng hawa ki semba ki kham yo nong bandai nagawai ka party sa gawai ka party henwe nagaliang jo voice of the people party ngem yale election ha kata kanong ini yale election halor kanong rep ko scam pat kata kalong but lingpa election ka bangi yale lingpa economic mat ki bangi dot lingpa ka party ka bangi dot di kwa berwanra ya kata ka jingkala lene tin parang bangala banbu ka transformation ha amde da ka politics henre ha ka imlang kasalang puju ka jadin re ko bomdon ka hok kasot ha ka dei ka jadin re ka bansangam bat ka bomdon ya kalawai ha nagadaw ka voice of the people party i pynshong nongrim halor kata ka jingba kata ka hok kasot ka bangi kwa ba omtang ka politics henre ha ka imlang kasalang ngin yo ben pynshong nongrim ya kata ka jingtrai ke jongi habang yong ya ka hok kasot lalangi pynshong nongrim ha ka scam din na kasalang henre lalangi pynshong nongrim ya ka imlang kasalang jongi tan ha ka pisa anong ihipai ba kalong pamasibun ya kalawai joga jadin re jongi habang pynshong nongrim ya ka imlang kasalang ke jongi lalangi pynshong nongrim ya ka politics ke jongi tan ha ka pisa nilayo i ba kumno bagai imlang kasalang jongi ke job udrots ujelai namar balai badon kiba pynshong nongrim ya ka jing imbriu tan ha ka pisa tan manyo pisa kim salia wat banjot ke imlang kasalang but habang yo i ya ka jing ka sorga ka ban ya ka benta ka bakrao ya ka bakan le na ka benta kani but kaniro ngaro ipi lada ka kila ka jongi ka imlang kasalang jongi ka pynshong nongrim ha ka ta banjia ka mai ya ka pisa kata ka pisa la ka lo ka linti ka badai ne ka linti ka bomdai iwan iyo ya ka jingjot jonga imlang kasalang ke jongi nada ko voice of the people party ka company ya ka jing secret ke jongka ka company ya ka nongrim ke jongka bangi ong ba ngin pin scam ya ka jing trai jongi ha ba hok koso but ka wai pa ka nongrim ka ba ni kum ka voice of the people party ni bo kalong ba ka party ka ya ringkat bat upai ba imla bat pin ya he imla ban ya don kita tinggi shrub apa lagi henry wan banyak teli ya jatuh dari kujongi narkadam ki omba di jatuh dari khasi ki kendam ki pra ki bhoi ki wa ki lingam baru ki waipat ki baha pakar satri jong jatuh dari khasi ki dei ki jatuh dari khasi hoi don ki bating berada ong kumta yo ram election dan kiba tanah bentar job election kile kan pharia ya jatuh dari henry ni kum nagalang jo voice of the people party di keren saya kata bangin nomla kanya ganti ke bawah tanah bentar job ya election